Kaseng jong kino hikai SSA kabodan hapo kalama jong ko all megalia SSA School Association menta kasingi ka khandai trik rompang kalabu ika jingkli ya ka sarkar jala kanu spah klur kala ai ka tan pule puthi Naka lai spah ripunyo klur kalbayo lum nak khachna bai umpniang petrol ba diesel la ban kan mau hangni dangshen sumbur bitrang ba ka jala ba perstun tensong uloong ka khachna bayo lum nak petrol ba diesel la ai sya ka tan pule puthi menta kasingi leibo ya ka jingdawa ya ka state government leng ba education minister ba ngila ai por ya ka state government ba hapo khat pratrik jong mentau benai ka state government ka dai ban pentri kam ya ka salary structure bat kum juro ban kentiu ya kutulop jongi kino hikai SSA ki badon kumba khat arajar sanspa sapwengut at par with regular teachers kata kalong ka basic bat ka dearness allowances ka bangi nakaliang jongi ni dawa ban nakaliang jongi ka association menda kasngi kwaro banbo ya ka jingkli ya ka state government kumbangi le idang hakini ki khendiat sngi ki bala adem nakaliang jong deputy chief minister badon burom jong ka state jongi ila ong ba ya kan ka tax ka baki yolum na ka petrol bat diesel la ai sya ka tnat pule puthi kumjoro dang ini khendiat sngi ngila yo iba nakaliang jong ka government kala ong bakila yo ban lung khajna kumba lai spa andri pho new klur hado ka arpoi trik jong bra January jong mentau snem namenta ka financial year arajar arpoi tingi nakaliang jong ka association ngibo jingkli ya ka government nakani ka lai spa andri pho new crore katno spa crore la ai sa ka education department barhaki benta ayula pentrekam la pentrekam ya kani ka pisah ka ban siu tulop la ka bedai hak ban siu tulop ngi dawana ka state government bakadai ban pensai yaki kategori ayu kasih tulop naka nika pisa dan nika khajna ka baki yolum naka petrol ba diesel lakade yaki no hika SSA ne lakade yaki no hika deficit ne lakade yaki no hika ad hoc ne lani laraki pentri kam haki wei pat ki benta jong ka education department lakade ki infrastructure ba kumta terter nakali jongi ngi dawa ba ka state government kadai ban pensai kadai ban ai specific katno la pa support education department bat akibenta ayu la pelut nang ta ka ba arpat ka jingkeli ka bangi kwa banbu ya ka state government kumbana kaliang jong ka central government kala aya ka instruction ya ka state government ba ka state government ka dai banbu hapo ka state budget nakabenta ka budget jong ka SSA bat RMSA ngingi kwa banbu jingkeli yung education minister kumjuro ya ka state government hi bahadu katno krur lani katno peu krur kabana kaliang jong ka state government kabu hapo budget jong ka state karpang nabenta jongi kino hikai SSA balengi ko aban bu ya kani gijingkeli namar habang ibudin ya ka jingdu tulop jongi nakapor sa kapor kabangi yo hadin sausan banai ngilap lang ba ka office jong SPD ka baga jubab ngi habangi yekendo SPD wong ba ngisem jingjar hadu kat ni namar ba nakaliang jong ka state government ka claim penrung namenta jong pi ki SSA ha ka state budget te nakaliang jong imanta ka sngi kwa ba nakaliang jong education minister ba don borom jong bat kumjoro ka state government hi kan pensai ba hadu kat no krur ba kilabo ha ka state budget karpang namenta jong ki nong hikai SSA kumjoro kabalai pan kabanakaliang jong ka association ngi kwa banbu jingkeli ya ka MDA government pat kumjuro ya ka NPP ka party NPP ka badai ka party ka balam khmat ya ka ne ka MDA government ka bangyo i katkum ka people documents jong ka 2018 swag election ka kala penmi ba ka ong balada ka party kawan hakabor nakaliang jong ka party kanle ikni ki benta nakabenta ki nong hikai ka ba haka people documents jong ka party NPP ka ong kumne. The party will initiate efforts to bring amicable solution and settlement of pertinent issue and problems of the teaching fraternity. Ngi iba menta kalong arsnem siteng kani ka government kala ayai. Handai hado menta ki problems ki bangi ngi ya kendo nadu ki por ki ba menshwan nadu ka previous government the same problems ngi ya kendo menta. Tika ai ka jingkular jong ka party NPP before election balada ka wan hakabor kan le ai namenta jongi kinong hikai
hadu menta arts nem siteng ngimpat yo idak baka state government kalek menta jongi nadu baka ka MDA government kawan hakabor ngi na kaliang jong ka association ngila alej deplet submit katno pautli ki memorandum imat kini ki memorandum ki bana kaliang jongi ka association ngila bo sa ka government ki subret support dasbin klem pejiro pi wadia kanika jingdawa jongi namenta ka enhancement but pentrikam ya ka salary structure kabalong a very genuine issue NPP kalong tang pan su penbik election yang iha kapor election ni kadon jing temu sisa ban wanra ya kata ka jingkala kumbala kam shwa ka election 2018 kata ke bangi na kaliang jong kasion ni kwa banbu jingkali ya kanika state government ada ka state government kam penurlong ya ka jingdawa jongi hapo kat pratrik jong mentau benai ngi na kaliang jong association hadin bala kut kanika jingbu por ngi ngin simpat dakiwe ki senjam wat ban penlong ya ki program jingi kumbangi dale haki por ki ba menshwa imar kala long ka raibi yang kino hikai SSA balada ngim yaki ngim yo ya ka hok ka ba ngi ngide hok ban yo